Nakaraja ka Meghalaya High Court, baka Dr. Maisel Amperin Lingdo ka MLA kat NPP na East Chilong bat ka menteri ka tanat law ka sarkar jala, kamdon kti ha ka jersey tak siali ya ki score sheet jong ki bele examen kam no hikai house nam arajar pra, ha ka ba ha ka jingya lenti ka te ka mukadama, la weng kam ru arspa saupon ringut ki no hikai halor ka nong rim, bagla sa tung bian, ka hinyo trap youth council Central Executive Committee lingba uba Roy Kuparsan ram u president, kala bojing kali, ayu ka sarkar kan le halor kini ki arspa saupon riungot kinong hikai. Uba Roy Kuparsan ram ulaong baka sengkam dani ban persya ya ka hukum jong ka High Court ka berpenksan ya ka Dr. Maisel Amperin Lingdo lam arngot ki officer ki bala syakno don keti hakati ka kam tak siali nrai ka sarkar pat kan le ayu ya ki badon keti. Shosho uba Roy Kuparsan ram habakran sikilat pathai kubor hakan no pai sngi jong ka santari unai luar arja arpusan ulaong baka ni ka mukadama kala shimha ya ka por hadu khat nyos nam kumta kami ki jingkali bahai ka jing bishar hok halor ki no hikai ki bala sya penduk kam ngio i karai jong ka haikut ka bala penmi menin ngasngi na kaliang jong seng ngimdon ni ban kan tho persya ya karai jong ka haikut nrei kum ka seng ka batre na menta ka bha ka miat jong kinong shong snong jong ka jala ngi sudon arteli ki bangi ngi kwa ban yo jing shai kham tam e na ka sarkar bat na ki bor ki bade pet ya ka ni ka jala ka jongi ka baningkong kolong ba hadin ba ka sarkar house nam arjar khatway kamdei ka sarkar hadin bakla don ka jing ujor mo persya ya minister jong ka education ak to ka por bakumju ri ki arngut ki officer jong ka tanat kubadi pet ya ka Directorate of Elementary and Mass Education haka khat Patrick Julai arja khatway ka kam kala sedang nadu ko to ka por ban ong ba ka don ka jing jersey ha bai dei ba ka kam thungkam ya ki no hikai jong ki school sarkar ki fair ki badon po ka jala onda kani ka kam kala ya ngi i ba house nam nadu snam arja khatway bala sedang ni kani kam ba kan don ka FIR kakam kam sim lapoi se ka tanat pulit jong sarkar jala kam sim lala ban tokit lan ya ban le ke bodon kam kani kakam kala poi hapu High Court bad hak artrik November jong snam arja khatnyo karai ka High Court kala aya karai baya kani kakam na ka CID branch jong sarkar jala de ban pha sa ka CBI but ngilap ba ka CBI kala simpor kumba arsnam shiting tang ban file ka chat sheet ka jongka but hadin bala de ban file ka chat sheet ka arpsantri ujun arja arpo kaying bishar kala simpor sa kumba arsnam shiting biang ban frame ya ka chat kaumut ban wanra iki jing keno ki ba fair persya iki ni ki laingut kau ya education minister jong ka jala ya ki arngut ki officer jong ka Directorate of Mass and of Elementary and Mass Education but kani ka kam menta kala ya kumba khat nyo tli kisnam nadu basdang nadu ka jingja ka belajar nadu usnam arjar pra hadu mentau usnam arja arsan tingi i ba kani ka kam kala ya kala don hapu ka public domain berok ngilai keren bat ngilai dawa baki beri ki bodon benta hakaban le ya kani ka kam jersey ka ba berok ngiyatip ba don kata ka jing pendon kam bakla menu ya ka bor hakaba ya ki nohikai ya ki samla lani ki nongwat kam wat jam ki ba tap ya ka kam nohikai ki badai hok ban yo kim sim la yo de ki wei pat kala don ru ki jing penpau baka don ka jing ka manipulation lani ka jing le thok ya ki marks da ka ba ta da ka siali tikini ki la pelong baka ni ka kam kan ya berka case la register persya ikini ki breu ti ngio iru ba hakini ki khat nyotli kisnam ke pemanta na kita ki sanspa sau phautam ki no hikai sanspa arfuingut kita ki no hikai ya ki bala sya keno baki de ki no hikai ki bala syuthung be ai kumba hadin ba ka High Court ya to kopor ngakan mau kala don ka inquiry ka high powered committee ni ka ba High Court kala order ka ong ba khilet but what but shim ya ka jing tip banakini ki sanspa arfuingut kat nungut kita ki belong tinted kat nungut ki bom long tinted komut kinu ki bala tap da ka belong be an ba kat nungut ki bom kimding belong be an but nakini ki sanspa arfui kumba arfu sau arspa sau pun riungut ki brio ki bala syak thungkam ka to kopor ya ka kam ga jong ki la syak cancel la ne la syak penduk no namar ki ong bayaki la syuthung be an da ka ba manipulate iki marks mo da ka ba tias ta siali penkiu ka marks ga jong ki pendunai ki wepat di kajingkeli ka ba nakaliang do ka seng ngikwa banbu ahmad jong sarkar kalong ba
ja ayu mentapat ikini ki arspa saupun rimut kino hikai ki belak syak declare kum kita ki tainted. Fi menta ya kita ki beriu ki basyak keno. Kahai kut ko ong ba yakila syak rai klem syak rai penrem lela ong ba kim don bentah kani ka kam bean bantak siali. Tikini ki arspa saupun rimut pat ki balak syak rai bikini kita ki tainted teachers leni kino hikai ki basyak ki basyutung kam bean. Ka jingkeli ka long ja ayu yakini ki arspa saupun rimut. Haba kita ki beriu ki basyak keno mentakila alat. Kini kino hikai pat kini ki beriu pat ki balak syak tungkam arspa saupun rimut. Manu ben sim ka jing klik nam ta jong ki lani ka ga banja ya kini ki beriu menta. Khat nyukli ki snam ki la ya. Kini ki beriu ki balak syak tung ki la syak ki la weng no ki la syak weng no maki ki la do ya ta hok ban yo ya ka kam ga jam. De menta la da kani ka kam kelas dang na usnam aja khat phra ko mo fi menta kala ya arja arsan bar usnam arja arsan kita ki beriu ki basyak keno menta ki la alat. Kumbang ong ipi ngimdon ni ban keren persyak ya krai jong haikut nengingi kwa ban ong ba kibri ki basyak kendo ki alat ka haikut ko ong ba umdon kata ka jing tak siali kat kum ko order ko mengipuli ko ong ba umdon kata ka jing tiak siali na maria ka record ko ba habaide ba kata ka original record om sim la produce apa kut lani om sim la pan i te ka bomut ba umdon ka jing tak siali lani lada don kata ka jing tak siali ru ka jing keli ka long menu ban sim ya kata ka jing klik nani menu badon bentah kata ka kam tiak siali tina kaliang do ka seng ngikwa banbu ya kani ka jing keli khmat ka sarkar ba ka sarkar kan le ayu ban pentikna ba kita ki beri ki badon bentah ka ban le ya kani kam bean la kalong kini ki laingut na long menu ru menu ban sim ya klik lani ka sarkar yanu kan fix responsibility. Ba kabaar ka mengikwa ban ong bala da mentang i ong ba umdan kata ka jing tak siali te finle ayu pat nam ta kini ki aspa saupun rimut ki takino hikai ki balak syak ken ba ki dei gibri ki balak syak thung bean kum kita ki teachers kata ka baningkong kabaar na kaliang jong seng ngikwa ru ban ong ba kani bro khot kadeiru ka kai ke bang yo i lomba ka order jong ka high court ka lomba kala slam than ha ka investigation bat hadu ban penyat le ni ka try le ka ni case kumbolo ang fi arjar fra ka ja ka ni ka jingja arjar khatwe ka file ke FIR ndala file FIR house nam arjar khatwe ngi i ba ka CID ka police ka CID branch ka state jong ka state government jong ka state police kam shimla la ban file tang ya ka cha cheat ka jong ka hadu bala pelong ya ka high court ban ai da ka we ka order house nam arja arpho ban IT house nam arja khatra ban IT ka ni ka kam house nam arja khat nyo ban IT ka ni ka kam ka CBI kala simpor arsnam siteng tang ban file ka cha cheat bar hadin kata ngiyo i ba hadin sa arsnam siteng kala simpor sa ka court nakabentaban frame ya ka cha kini gidi proses jong ka invest jong ka trial tinggi iba ndal adab sa kata ni iba ka CBI ka wanra ita ki witness de ki spangut ban nakabenta ban eyewitness lani ban ay sakhi ka ni ka case bat na kita ka high court ka ong ban penhiarno ita ki aspa ngut ru menta ka pois tang si spa prahuai bat na kini ki si spa so prahuai kumba kalong menta tang hadu kani khlemat ba kani ka case kaya ki ong batang arfu prangut ki witness dang sim evidence apo court kani ka pen i ya ka jing suki ha baide bat ka jing sim ya kani ka kam ti katar kadi ka we ni kidaw ko bapelong ya ka high court le si ban penmi ya kani ka rai ba kani ka case kala ayat islam syaba palat tang haka trial stage ru kumbakalong menta tang ka investigation stage ka trial stage haka ba kini ginong sya keno le si kila ki mentala khat nyutli islam kila ayat lungba ya kani ka proses jong ka court te ka we ni kidaw ka bapelong si ya high court bakan ai kani ka rai kadi ka jing islam than haka ni ka jing penyat ya kani ka case nadu bas dang hadu menta ka bala simpor tang khat news nam hadu khat news nam tang ban examine lani ban tang ban penyat ya ka kam syakmat ta komut bala dede ban examine ni kini ki sispa prapuingut ki witness le si kala ban sim boro si jing imru jong kini ginong syak keno ti kini ki dei kidaw ki ba le si la pelong ya ka court bakan ai kani ka rai rik ai ka bangi ngi sokhya kalong ba gajing keli kalong ba hai ka don ka justice ka bangi ngi ong boros kata hai ka don kata ka jing pensitom ya ki brio ki bodon mentah ha ki kambean lada ka proses ka simpor de kisnam de ki postnam tang ban poi ha kani ka stage ko mentaru kat hadu ban pelong ya ka high court ban ayakum kani ka rai ting i ba ka investigation ka
kajing ya lenti jong kani kakam kalau ngabasuki hadu kata-kata hakabala sempon mentala khat news nem ban poi tangang ni hadu uni uput ban poi ba ka high court kan ayakum kani karai tingi iba lesi ka ndai tang kani ka kam riki ka investigation process lani kani ka jing tokit bat ka trial process ka sempon palat de ki phodli isnam hadu ba ki court ki high court ki ba kham he jong ki jong ki badon ne ka jala ka jong ki badon ne ka jong ki haban penmi hukum ka ni ra ne i pat hakiwe ki liang pat la dau pulit ukuloi la ne la da ka police department ka kwa ban pen state tang arbana ki la ban file ka cha chit re yakum kini ki case pat ki bakta habai dei ba ka kam thung jam ki bakta ya ka lawei jong ki kun samla ki bakta ya ka lawei jong ki nongwat kam wat jam ka jala ka jong i ba ka police department ni ki bor ki badai ban le la ni ban tre ka kam kim shim khiai la ka jong ka kam te na kaleng jong sa ngi kwa ban pa ya ka jing sngo ka jong i ba kani ka rai jong ka high court ka ngim kumanga ong ngim kren persya ya ka ba high court badon prom kla ai ka rai ngi so khia ta kita ki artli ki benta ka baningkong gadai habai dei bat kita ki arspa sa punriu ngut kino hikai kibala sya ai kata kadak snew yaki ban ong baki degi bri kibala syurung kambean bala sya be nakakam kanja ayu yaki haba kinong sya keno menta kilalan kila ade gibri kibkhut kibom dan bentah kani kam tak siali bakabar kalong bangi i balomba kani kis kadon kajing suki bade baka trial habade baka investigation ya ka baka state police kam simlala ban pendep bila kajong kamram ka high court ka ban IT sya ka CBI and then ke CBI ka ying ka syari ka CBI ka shimpor sediki arts nem ban frame ka charge bat kani ka kam ka aya mentala khat news nem te ha ka bakut hingi iba ka jingdu nong lane ka kata ka justice ka bangi nadu baja kani ka jing jale singi khmi lenti kata ka justice lane ka ya ka jing bishar ka bahok bat kumnu ban pensitom mi kibri ki badon benta ha kani ka kam bat ka wingi ngitip ru da ka basai ba ngam tharai kin mi kata ka kentien bang ong tak siali lada kamdon kum kata namar kadon ka chachi kala kidon ka chachi le si kidon ki report ki ba fair ki bangila ya kren na kapor sa kapor le si lemba kata ka jing don jo kata ka jing tak siali ru ka pelong ya ka ya ki bor de ka tu committee ban segregate lane ban penia fair kita ki arspa ya ki sanspa na ki sanspa arway sya ki arspa sa pun riumut ki brio ki bam shimla yo shu kata ka hok ban yo ban tap kam telada lada kadon kata ka jing tak siali ka jing kali ka bami menta ka long ba manu yanungin pensitom menta ka sarkar kan le ayu ban penti kena ba kita ki beri ki badan menta kata ka kam ban tak siali kidei ban sak pensitom lada kimdei kini ki laingut manu badan menta ngam tharai ba kindei gitu ga aspa sa pun riungut hi kino hikai ki ban let ban tak siali te ka bom la long kata don manu bale ya kani ka kam te ka jing kali ka long manu kan ban shim ya kata ka jing kali ban penti kena ba kita ki beri ki badan menta ha kata ka jing tak siali ha kata ka recommendations ka ba ha ka jing ya lenti jang ni kis ngilai iba kidon ki minister ki ex minister ki ex ki MLA ki beri lojong ki ba ai kita ki slip man recommend ni ki beri ki jong ki nak menta bukin yo ya kani ka kam nong hikai ti ka jing kali menta ka bangi kwa ban kali sa sarkar kalong ba ka ai ka sinjam ba sarkar kan shim ban penti kena ba ka bakhat du hi kini ki aspa sa pun reungut ru ki ban ki balasha cancel ni ki balasha ken bean ki dei ni am kita ki beri ki balale ya kata ka kambean bat kabar kalong manu badon benta kata ka jing tak siali lada kini ki laingut menta ka kut kala de ban pelat lane ban ong bakim don benta kata kam tiak siali kumang ong namar ba kam kanomla long ban ong ba omdon batak siali namar baro hingitip lapau gani haka chachi de sikila de ban ong bakadon ga jing tak siali de hata de halor kata ka nongrim ba CBI ko wanra ka chachi ga jongka tementa ka jing kali kalong ya ka sarkar kan ba ayu pinle lane kumnu pin penti kena ba kita ki beri badon benta ta kam tak siali ki de ban syak pensitom kat kum ki kendon jongka kat kum ka jing sotho ka jong hi kani ka kies kum ba kalong menta ka de betik tanam ta kini ki laingut ki beri namar ba kat kum ka chachi kat kum ka jing keno ka ba ka CBI kalawan ra ki ong ba kini ki beri ki don benta ha ka ban ya subut paramaki mo itai education minister to kapor bat kini ki officer ban penti kena ba ki beri ki bala recommend da manur ki badon ka bor kin yo ya ka kam
Tiknang bon penting kena ya kata don kamban manipulate ya ke score sheet kyong. Di dia luar katakan nong rem baki ong baki ni gidi gibri ke bedon mentah kata konspirasi ke jongki. Di tik ndala file kata kacaci dia kebangi ngimtep kuma kalong mentang ngitep lang ba kani ko order ngimtep kat nungut kingat kata kacaci ke baki pulit kiwan ka CBI kawan ra. Le si ki don kiwe kinong syak keno. Lani kinong kiban syak tian bisar bedi ni kam. Ndai kuma kalong mentahi kalong betang nam ta kini kilaingut. Tinggi ke bangi ngi kat kum ka jeng sothuk ka jong ka bangi ngi sothuk kuma kalong mentahi kalong ba ladaka kut ko ong bakini kim don mentah mo kat kum ka chachi ka CBI ko ong bakini ki don mentah hakaban manipulate score sheet hakaban wanra ka jing tak siali telada ka high court ko ong ba em kini kim don mentah ka jing kali kalong manu pat kita gibri ka don mentah kam tia siali tia kita de pen pisitom namar kan ni ka jing tak siali kini ka arpa sa pun riungun ki bala syak thung kum gini kai kisah disqualify no kisah weng no nakakam ko jong ki da ka boong bekilong tinted lani kila susyak thung jubor lani da ka ba ba nya ka kam tigini aspak so pun ri kila duk la ka jong kam mentah khat nyau tu islam kila jenjar te mentah kini nong syak keno kim ka kut ko ong ba em kim don mentah tigi jingkeli kelong manu benon mentang tangi hab banwat ya kita gibrio kan te ka sorkar ka ban sim ke kli men penting kenapa kita gibrio ki bedon mentah ka kam tia asiali kidi ben syak pun sitom balada lada ka sorkar ko ong ba umdan bentang menu ru te finle ayu pat am tang kini ki aspak sa pun riungut ki ba fi fila da ban rai ki dei tinted teachers Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya